kumsi benta ka jingyo kun nak benta ban rat ding khong yo drugs hapo ka jala megalia ki pulit jong ka East Chanty Hills ki layo ban kem ya arngut ki nong khai drugs hareng kat bau drugs nala rambai kat kum ka kruo khobor nak liang jong ki pulit ka East Chanty Hills ki lay thu ba menta ka step ka khat reu to regu banai leber kumba ha ka por saw bujim step layo ya ka jingtep ba ka wei ka nong khai drugs ka bala tip kerteng kum ka latha zuli lalte kalapha ya ka laldu wami lalte ban pinyo yo drugs nak ka jala mizoram shashilong da ka tourist tata sumo kabudon yu number ML not san ke ar saw lai ar ha ka por san bujim step nak liang ki pulit ki layo ban bat ya ka te ka kali hala rambai kabudan marjan bat ka friends hotel bat hadien bal dep ban le lot ik jinon kam kat kum ka NPDS ak layo ban kurup hadu san senduk sabon bodon yellowish powder hadien bal dep ban tes lasyam bo de drugs bakia kumba san point ripu programs hadien ka jing tokit bajanai layalam nakalal du wami lalte ya ka kenhun ki pulit ka East Chanty Hills ban wan shashilong nak banta ban kem ya ka lal tha zuli lalte kabadei kabadan banta ban priang yau te drugs ya ka lal tha zu ali ralte layo ban kam na po ka yeng sa wa chongka na tem thring madan ting bat dak jerap ki pulit chong kamadan ting police station bat yalam no ya ka shalat rambai ban kem halo ka jingdon ti hakani ka jingkhayi habai dei bat kani na kalyang clear police station kila register mukoduma hapo ka NPDS ak bat ka jingto ket kadang ya chaitman kibriu ki blasa kam ki kanthop ya kalal tha zuali ralte saup sansnem karta bat kalaldo wami ralte saup arsnem kabadei nakana veng Champai district Mizoram bat naki layo ban kurob yo drugs uba san point programs bat artili ke mobile phone